Hamiklaya ki samla ki balapoi Jakarta wat kam ki long drupo hajar ngun manla usnam namar bagi pajba nong snong kejala ki dei ki bahapo ka arpo usnam karta dei nakani ka daw baka sorkar kala dang khlan pen khlan chuchu ya ka jing ikai kumno ban pentebet hakinu kinu ki kam ban la ban kentiu ya ka yo ka kon kejala hakisnam ki ban sawan katanat badai pe ye kinong bala wat ka Meghalaya State Skill Development Society MSSDS kila pelong ya ka jing ya lang North Eastern Hill University nehu ya ka bala tip kum ka Skilleriat 2026 ban hikai ya ki samla kumnu banyang halaki jong ki kejan bat banyo ki kam ki jam ha ka perthai abakran kum ukongsan umendri rangba ka jalla ukonrat ki sangma ulaong ba ka jingdon jong ki brio ha ka jalla kalong ka kabu bat ki don ru ki jing e namar ka jalla ka don kam shibun ki kam ba hab ban penmi ban kentiu ya ka yo ka kot hakisnam ki bandangwan laong ba hakani ka jalla ki don shibun ki samla ki badang san ha ka bayan nujor bat ki wei ki jalla ha kari Kamiglaya ka dei ka jalla ka badang lung ha bayan nujor bat ki wei ki jalla ha ka ba sanpho persen na ki nong snong ki dei ki badang ki dang san kumta don kam bantau ya ki lat ban mi kam kalong shisha ka jinga khun ya ka sarkar na marman usnam drupo wajar ngut ki samla ki rung Jakarta wat kam kat badang ya chakmat ka jingdon ki samla ki balarung Jakarta wat kam wat jamru kadang bun kum ka sarkar ka sungthu ya ka jing angnut jong ki samla kumta ka Meghalaya Skills Program kan long ka lat ban seng ya la ki jong ki kam ki jam ya ki babun ka sarkar man usnam ka ajing hikai ya ki arfu ya jar ngun bat ka sarkar ka ajing kershan bat ka jing lut kalong baro arfsau klur tingka ka bamut uwe uyo ya ka jing kershan kandaya jar umentri rangba ulong ba ka sarkar kala plebun kilat kilenti hakani ka sngi la don langru umentri badai pe ya ka tanat bella ringkat ki officer. We decided to come up with our own skills program, a program that will be funded by us, that can be tailor-made to our needs and can be tweaked as and when required.